jingkyrmen noh kiwa haba jia ka suiñ bneng ka mut ki kaba tam mynta ka dei ba ngi donkam ban sumar ïa ka um na ka bynta ban suk. Ka jingkyrduh um ka wanrah ïa ka jingbym shong suk ha ki jylla jong kiwei kiwei ki ri ka India. Bun ki shem ha kane ka jingkyrduh um bad ba teng teng ka don ka jingïania, ka don ka jingbym shong suk namar ba ka wan ka jingkyrduh um. Te ngi ruh ha kane ka jylla jong ngi dang don bok namar ka dang pahuh ka um. Hynrei lada ngim nang ban sumar ha kawei ka sngi ngi ruh ngin sa mad ïa kane ka jingkyrduh um bad ka jingbym shong suk shong ha ka thaiñ jylla. Te kane ka jingdonkam ban pynneh pynsah ki um. Ngi tip kumba la batai i Sir mynne, i Sir Esko, i ong ba ha nga kiwei kiwei ba ki tynne kumno ban sumar, kumba i Sir Esko i dang shu batai mynta shiphang ba kumno kita ki jingtynne jong ngi ban sumar, kumba ngin pynsah ei ba ngin pyndonkam katkum ki jingdonkam. Namar ba lada ngi pyntrei pathar, ngi pyntuid ïa kine ki jaboh sha ki wah, kato ka um ka dang long kaba bit ban pyndonkam. Te ngi dei ban nang ban sumar ïa ka um. Kum shatei shapoh Shillong ka wah Umkhrah phi tip ba ka long ka um kaba jaboh namar ba ka jingpyntuid jong ngi ki briew hi ïa ki jaboh sha ki wah bad kumta ter ter. Na kata ka daw ka kylla noh ka wah kaba long kum ka bih lada ngi dih ïa ka. Ka jingpyrshang, kumba ong, ka jingpyrshang ka jong ngi iwei pa iwei ba ngin sumar ïa ka um kan wanrah sha ka jingkylla kaba khraw. To ngin ïa sumar ïa ka um mynta ban wanrah ïa ka jingkyrkhu ïa ka lashai. Lada ngi sumar ïa ka um mynta bad ba ngi nang ban tyngkai ïa ka, kan long ka jingsuk ïa ki khun ki kti lashai lashisngi. Te tang kine ki ktien khyndiat, te khublei shibun.